Kajing thang pathare ki klau ki betap Howes Khasi Hills kade kawai ne ke jingmlien bagi pat ba hadu menta kim pas ngutho ba kate kade ka kam ka basniu bat ka pakata hadu kata ya kamariang kabelengok kalong bagani kajing thang pathar kam shim lalong tang ha ke jaka kendong henry wat ha ka jaka sorru kumhanong stoin kumbala sakhi hakini kisgi kate kajing thang pathar ki klau ki betap ki lom bat ki lau bniam kawanra ye ke jingma ka bakrau namar ha kapor bakarang rengkyang ba kamariang ka thle ding kala banpur shakishnong ki thau bat ki yeng ki sem ki laban ing khamtam le ha ki thai nong kendong Jungi mentala day kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala day kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela